Ha kawei ka shnong rit la don uwei u nongrep uba ïeit bha ban trei shitom haduh katta katta. Une u nongrep u don lai ngut ki khun shynrang. Baroh lai ngut kine ki khun ki long kiba shait ba khlaiñ bha. Hynrei ki long pat kiba jaituh haduh katta katta. Une u kpa u sngewsih bha haba peit ïa ka lawei jong kine ki khun jong u. U la don kawei ka buit bad ha kawei ka sngi u la khot ïa baroh lai ngut ki khun bad u la ong kumne. Peit shane khun, ka don ka jingkynshew ba la buhrieh jong nga ha lyngkha. Bad lada phin ïoh ïa ka, baroh kan long ka jong phi. Ha ka sngi kaba bud, baroh lai ngut kine ki khun shynrang ki la leit sha lyngkha ban wad ïa kane ka jingkynshew ba la buhrieh ba la ong da u kpa jong ki. Ki la tih jylliew haduh katta katta, hynrei kim shym la shem ïa kata ka spah ba la buhrieh. Ki la pyrkhat hangta kumno ngin leh. Ha kata ka por, une u kpa jong ki u la wan bad u la ong ha ki, Khun, mynta phi la tih jylliew katne katne, balei ngim thung jingthung noh hangne? Kine ki khun ki la sngew mynjur ïa kata kaba la ong u kpa bad ki la sdang ban bet symbai ban thung jingthung. Kine ki jingthung ki la long kiba bha haduh katta katta bad baroh ki la ïasngew kmen bha. Bad une u kpa u la ong ha ki, Khun, ka dei kane keiñ kata ka spah kaba shisha kaba nga kwah ïa phi ba phin don. Baroh lai ngut kine ki khun ki la sngew kmen bha bad naduh kata ka por kine baroh lai ngut ki la trei shitom bad kim ju long shuh kumba ju long mynshuwa. Ka jinghikai ba ngi ïoh na kane ka jingïathuhkhana ka long, u soh ka jingtrei shitom barabor u long uba thiang.